ka jingking wa nong ba ka badan hapdeng sor nong ston haman la ka janmit si sajan ka kalalong kum kayo di jhur so bat kiwe ka te ka jing shong di jing di ha ka te ka jingking ka penwit bat pensalia bha ya ka yat ka yeng jong ki pad ba Hello. Ôi ngạn non